Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka skhim Per Drop More Crop ka dei shi bynta jong ka Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana. Ka la kylla long kaba jop bad ïa kane la sakhi ha kawei ka kper soh Niamtra ha East Jaintia Hills District. Ka dei ka kper soh ka dei jong u Bah Selfdeny Lyngdoh, uwei na ki nongkhaïi bad trai par dewiong, uba la pynkylla ïa ka par tih dewiong jong u sha ka kper soh ha ka jaka kaba heh 35.5 hektar. Ki nongthoh khubor ki la hiar sha kane ka jaka lyngba ka press tour kaba la ïalam da ka office Directorate of Information and Public Relation ha ka 6 tarik u Nohprah 2024 ryngkat ka jingdonlang jong u Bah Selfdeny Lyngdoh, ki officer na ka tnat Horticulture bad Water Resources jong ka East Jaintia Hills District. Kyrteng jong kane ka project ka dei Madan Mukhlot Minor Irrigation Project. Bad ïa kane la funded na ka Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana, PDMC, component PDMC, Per Drop More Crop. Bad la sanction ïa kane ka project ha ka snem 2019-20. Bad la implement ïa ka ha ka 2021, bad la complete bad ha 2023. Kane ka project ka don haduh 35.05 hektar. La sanction ïa ka ha ka amount kaba 42,45,300 tyngka. Ki beneficiaries ki don 12 families. Bad i chairman jong kane ka association hangne, Madan Mukhlot Water User Association, i dei Mister Selfdeny Lyngdoh. Kane ka project phi i mynta ka don haduh 20,000 tylli ki tynrai soh. Bad naduh ka por ba ngi sdang ïa kane ka project, ha katu ka por ki dieng soh ki dang duna. Nalor kata ruh ka jaka ba rep ka dei tang hapoh 20 hektar. Bad hadien ba la dep irrigate ïa ka nadong shadong la pynpoi ki jingshna, ka la irrigate mynta haduh 35.05 hektar mut baroh hi ka area. Ka don ïa kine ki structure, component jong structure ki dei ki water tank, kiba kynthup ïa khyndai tylli ki water tank, ki main tank bad ki secondary tank, distribution tank. Te ki don pat sa ki pipeline kiba 1 kilometer 114 meter. Nangta ki don pat ki pump kiba ngi tan ïa ka um na kine ki pond kiba don. Ngi tan da kawei da ka diesel pump kaba 5 HP. Kawei pat ka solar pump kaba ngi tan sha mihngi kata kaba 3 HP. Te nalor kata ka don pat sa kane ka core wall, RCC core wall kaba ngi shna 20 meter ïa ka jingjrong jong ka, ka leng, ka height kaba 2.5 meter. Te kine ki dei kita ki component kiba don ha kane ka project kaba kynthup hapoh katu ka sanction amount kaba 42,45,000. Ba shna da Water Resource Department. Te kane kaba nga ïathuh mynne dei ba la fund ka pisa ba fund sha ka Horticulture Department, ki Horticulture Department pat ki transfer ïa ka fund sha ka Water Resource Department bad ngi implement ngi, bad ngi ïa trei lang hapoh ka jingtrei lang jong ka R3 Department, la pynlong ïa kane ka project kumba ka long mynta. U District Horticulture Officer jong ka Khliehriat, u Bah D.B. Dhar, u la ïathuh ba na ka liang jong ka Office Horticulture ka la ïarap na ka por sha ka por naduh ba ai ki tynrai dieng soh, ka sboh, ki drip, ka shun, ki dawai pynïap khñiang bad kiwei kiwei ki jingdonkam ban kyntiew ka rukom thung khnang ba un long u nuksa ïa kiwei khamtam ha East Jaintia Hills District. Namar ba shisien ba la tih dewiong ki briew ki kheiñ ba ka jaka ka la ïap bad ym lah shuh ban thung ban tep. Hynrei kane ka dei ka nuksa kaba bha tam bad ka jingpynshlur ïa kiwei ba ïa ka jaka tih dewiong dang lah ban pyndonkam kum ka jaka ban thung ban tep khamtam ki soh, ki jhur bad kiwei ki jingthung. Ka jingïadei bad kane ka project, ka jingpynmih kaba ngi ïoh jingtip na une u beneficiary lane u trai jong kane ka jaka lane u chairman jong kane ka committee. Ha kane ka snem ba la lah, u la lah ban die haduh 2,50,000. U ïoh kata ka mut na une u soh Niamtra. Te na ka liang ka horticulture, ngi ïarap ïa u na ka por sha ka por, naduh ki sapling, tynrai soh, nangta sa ki sboh, kine ki drip irrigation facilities, kiwei wei ki control measure, kum u shun, kum kane ka copper sulphate, bad kiwei kiwei ki jingdonkam, ki dawai khñiang ruh ngi pyrshang ban ïarap na ka por sha ka por. Bad ïaleh ban kyntiew ïa ka rukom rep, ka rukom thung, ka rukom tep jong une u trai, bad kumjuh ruh ba kan long ka sample, ba kan long ka nuksa ïa kiwei pat ki briew kiba don surround ïa kane ka jaka, bad kiba don hapoh shnong Sutnga, bad kiwei pat ki thaiñ, khamtam ha kane ka thaiñ ba tih dewïong. Te ka long kawei na ka jingkyrkhu ïa kito kiba don ba em na ka bynta ban sdang kum ïa kane ka farm, ban sdang kum ïa kane ka orchard. Namar ngi tip ba kine ki jaka, kine kiba jaka ba tih dewïong, kiba bun hi ki ong ba kim lah shuh ban pyndonkam ïa ka jaka shisien ba la tih dewïong. Ki kheiñ beit ba ka jaka ka la long kaba ïap, bym lah shuh ban thung ban tep. Hynrei kane ka dei ka nuksa kaba bha tam ïa kiwei, ka long ka jingpynshlur ïa kiwei ba kin tip bad ba kin ïohi ruh ba ka jaka ba la dep tih dewïong dang lah ban pyndonkam ïa ka kum ka jaka ban thung ban tep, khamtam ïa ki soh, ki jhur bad kiwei pat ki jingthung. Te ngi na ka liang ka office jong u DHO nangta na Khliehriat, ngi pyrshang katba lah ban ïarap bad ban pynshlur ïa u ha baroh ki liang, khnang ba kane ka project kan long kaba seisoh, kan long kaba pynmyntoi ïa u, ym tang ïa u bad ka pateng kaba nang wan. Bad ba kiwei ruh kin ïohi ïa ka nuksa kaba bha, bad ba kin thung kin tep, bad ba kin buh kum kine ki orchard ha kito ki jaka ba la dep. Khyndiat shaphang u Bah Selden Nail, mynshuwa ba dang ïaid ïew bha u dewïong, u la long u nongkhaïi bad u trai jong ka par dewïong, uba mynta u la kylla long u nongrep ban sdang ïa ka kam rep soh hadien ka jingkhang lynti ïa u dewïong naduh u snem 2014. U Bah Selden Nail, uba shong ba sah ha ka shnong Mawpala, u la pynlut ïa ki sngi ban pynkylla dur ïa ka jaka tih dewïong sha ka kper soh kaba itynnad, da kaba thung haduh 20,000 tylli ki tynrai dieng soh Niamtra ha ka jaka kaba heh 35.5 hektar. Nalor ki dieng soh Niamtra ba u la thung ha kane ka jaka, u Bah Selden Nail Lyngdoh u la thung ruh ïa kiwei kiwei de ki jait dieng soh, kumjuh ki tynrai dieng khlaw bad tih katto katne tylli ki pung dohkha. Da kine ki kam, une u rangbah u la lah ban ai kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ban pynkhuid bad ban long ki nongsumar sukher ïa ki tynrai dieng soh. Halor ka jingïaid lynti, u Bah Selden Nail Lyngdoh u la ïathuh ba u la sdang ïa ka kam rep soh Niamtra ha u snem 2015, tang kumba ar ne lai hajar tynrai ki dieng soh. Hynrei namar ka jingbang bad ka jingthiang jong u soh, kumta u la wer lang ïa ki 12 ngut ki para marjan ban rep ïa u soh Niamtra ha ka jaka jong u, bad u la bteng ïa kane ka kam rep soh haduh kine ki sngi ryngkat ka jingïarap jong ka tnat Horticulture bad ka tnat Water Resource, East Jaintia Hills District. U la ïathuh ba ïa u soh Niamtra ba la kheit na ka kper soh la pynïaid ïew ym tang hapoh ka jylla Meghalaya, hynrei wat sha ka Bangladesh, bad ha u snem 2023 u la lah ban ïoh kamai 2,50,000 tyngka tang na kaba die ïa u soh Niamtra. Por ba trei dewïong, nga sdang pyntrei marwei. Haduh ki don haduh 16 tylli ki cutting dewïong ha kane. Ba trei ka naduh snem 2003. Hynrei hadien ba la mih kato ka order jong ka NGT ban 2014, nga la khang, ngi la khang ïa kane ka jingtrei dewïong. 2015 pat nga dang pyrshang marwei ban thung ïa u soh kumba lai saw hajar tynrai. Nga i ba u bha. Hadien kata nga la khot ïa ki lok bad ki para marjan ban pynlong kum assistant. Wat la dei jaka jong nga ruh nga ai bynta ïa ki ruh. Nga ai ba kin thung ka jong ka jong namar marwei ka long kaba heh, ym da lah than ban peit marwei. Te nga ai bynta ïa ki. Te ngi ïa don kumba 12 ngut. Te naduh kata ngi ïa thung beit, ngim lah ban thung shisyndon u juh snem. Te naduh 2015 ter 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 ter. Mynta te la dep lut baroh. Ki thung ki soh. Mynta ki bun ki dieng khlaw ban ki dieng soh. Dieng khlaw ki lah ban don palat lak tylli. Thung baroh saw dong, saw dong ka dei ka jaka. Ki soh ruh ki don hi. Kiba pat jait soh pynmix hapoh khap soh tra. Kum kine ki lemon, kum utu lemon, u jamun ruh, utu ba pawnam hapoh India. Nga i nga thung shane ruh u ïadei bha. Tang bym pat dei ka por ban soh. Te mynta ruh la mih bha. Namar kito kiba nga la thung shuwa ki la shu, ka jingïaid ïew shane u soh long sngewtynnat bha. Namar ym dei tang hapoh district. Ki wan naduh na Karimganj, na Bangladesh. Ki pan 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 thied. Pat i ruh ki la wan lypa. Imat ba u leit shabar ruh ne u soh tra jong. Kan da dei ha ka jingïakren nga leit sha office te kumba ju leit ïa ki nongrep. Ngi ïa pan kito kine, pan ki symbai soh kiei kiei. Hynrei hadien pat te ki ong la don ka skim kaba heh kum kata. Lada ïa hap, lada ïa dei te ngin buh noh ha ka jaka jong phi. Ynda ki leit peit te ki i ba ka biang, ka um ruh sources jong ka ka biang bad ka jaka ruh ka long kaba heh. Te ki pynïathuh te ki la, ym dei ba ngi wad, hynrei ki pynsngew. Te ngi la ïoh ïa kata napoh jong ka Horticulture Department, hynrei la pyntrei pat da ka Water Resources Department. Hynrei kumno kumno teng teng ki don naduh 12, 13 ngut, hynñiew phra ngut, maximum 10. Khlem sngewsih, shaphang ka tah shuni, shaphang ka ai dawai khniang, shaphang ka ai sboh. Mynta pat la dei ka por ot phlang, ïa bun kam ha phlang. Namar ba septing ïa ka ding, hap ot da ki machine bad mynta. Phah hynñiew sen, 20,000 eh. Lah ban tam khyndiat, lah ban mynta. 20,000 lah thikna. U slem ban soh phi, u soh antra. Soh haduh kumba 8 snem tam shajrong. Te ïa no ba la thung shuwa te ngi la ïoh ban dih kumba 2 lak, 2 lak tam. Oh. Hynrei kine kiwei pat ba dang rit te dang ap ïa ka por. Hadien 4, 5 snem trai la ïa soh lut hi. Na ka sorkar ruh ngi ïoh ka jingïarap. Hynrei haba peit te u soh antra u long ba ïadei bha ne jaka, kumba phi ïohsngew ba ka shnong Narwan ruh ba pawnam u soh antra te ka don mar shiliang bha kane ka jaka. Tang 1 kilometer ruh ym da don bha. Te nga ïakyntu na mynta ki la ïa bun ha ki la ïa bud ïa kane ka nuksa kaba nga leh. Trai hadien shi san ruh snem te ryngkat bad ki bor jong ka office. Te trai lah ban pynjyrngam ïa kine ki jaka ba la dep tih dewïong. Namar ym don jingktah, nga la survey bha ito bad kito ki jaka kiba la tih dew, tih paia ruh kim don jingktah u mih u soh antra. Namar ba u wad ruh ïa kine ki jaka ba kham rongkhiang te ka ïadei bha. 42 lak na kito ki ar tylli ki department. Te ka don sa kawei ruh kato kaba MI kaba ki dei MIDH scheme kato kaba na ka bynta ban pynheh ïa kine ki seedling. Te ïa kato ruh ki la ai hi. Shi 7 lak piah ka dei ka loan, 7 lak piah pat ka dei ka kum ka grant. Ïoh mynta. Jingïoh mynta na ka sorkar ka long ka sngew kumba ïoh mynsiem ka pynshlur ïa ngi. Namar lada ym don ka sorkar nga sngew diaw, sngew bym don kmie don kpa. Dei ba don ryngkat bad ka sorkar ngi sngew skhem. Oh, kato ruh na ki ruh don. Te ki don ki khep ki khep, ma ki ruh kin hap sngap ïa ka jingbatai jong ki nongrep. Namar ka ma ngi leh da ka experience da ka kti la jong. Don kiba ki kham shemphang ma ki, hynrei ki don pat kiba ki hap shemphang. Ngi dei ban ïa consult ïa kata, khnang ban ïa mad slang kata ka rukom pynheh ïa ki jingthung jingtep.